ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka buy admission ka badunatam but she's pa percent ka jingyokam pila ru ban apply da ka education loan ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Nongpoh Circle hakastantere julio arja arpunriu kala lejbanya kendo yo Deputy Commissioner Kyrwoh District Dr. Abhishek Saini ban IT yak dorkas ka Dawa yak jingkhoj ba jingshai hakarukom thungkam Jong District Selection Committee DSC hakanika district yak kanho nalam khmat do president ka FKJGP Nongpoh Circle uba Precious Kimdad baru secretary uba ban Vietnam Yam Pamsong ringkat bat kiwi pat ki khot jong ka seng haka dorkas ka seng kala pen pau yak jing sokhia halor ka jing bam pen mi Paidbah yak ki answer ki bat ki marks bala yo da ki kertong ke ble khun yak examen baper bala pen long da ka DSC kaseng kala ong bakala dep bandra ikani ka mat ling bagi dorkas ki bala IT haka arpo pratarik risau arja arpsan baraka khat khandai tarik ulber arja arpnriu henry hadu menta 4 penmi Paidbah yaki answer ki lani yaki marks ka bala wanra ika jingbom shai hapadang ki kertong kaseng kala ong ru babun ki nong apply kimla ban bisyar ni ban pen shisha yaka jingele examen jongki haka written examination namar ka jingbom don jongki answer ki bat ki marks ki bala penmi Paidbah daki bor badai pen Nolor kita kaseng kala dawa ru ik jingshai halor ki cut off marks na ka benta ki post baper hapo ka district selection committee shushu kaseng kala kedo ru jika jingtung kam na ka benta ka post soil and water conservation demonstrator junior ka badang sakut hadu menta tasni bisa ilawan tendu yang beri page ya ka DSC uskatri usaha drama nre nakaliang ju pate ukuntai ban tendu ini tuang bau dan kita ki protokol tip na Dawa yung tip mo kata protokol tu bawang te nre nila yo pen tendu pa yung DC APD bat ka DSC te nila sambil ya kami merendam kena kalian ni nila penpau yung DC ba natemi ya ka magles answer ki nomor ba kani kamdi tang bamdas ki bangilawan ko bersemet ngilawan ha nakaliang juga FKJGP not hasil district ngilawan ha bunai Oktober Patrik aja absen buat nangka hadirin bat ni nakaliang kan ko circle ngilawan ban budin biang aga how much jong aku apun reu dia mata sai simpat ngiwan ban bu biang ba di ban demi ya ki answer ki bat ki magles bat kumju ru ya ka dia ka post ka batang sa ka ba ikram pen long ya exam kata ka post soil and water conservation demonstrator junior but ka wehi ka ba sulunga kalong ba nama DC utang semai te 4 la ban melatip hai kan te lesen dari ba la kendu yang sekali te la kampung sai nanti yang sekali ro kuntai kendu te kunta ni ka ba ngila yo ban semit ka ka siau DC dan yang DC ulah keluar bau unsa simkia hal kali mentah bau nya discuss bau sekretari yang DC de ni kem ba kata gajinya tenuki kan salong kam nomor bateng ba kumusong ba kabun tang ni ikut ta gajing kha ikut ngai pate ne kharik sti ngai gajing kon simkia di kilesti ka ton ke shalindap ya ka jing bam thung ya ki kam ki jang ki balong ka bam long transparency ni kadon KGA kapam biang te nagjaw ni ya butin ni sekhmat ro baki dehi ban penni ya answer ki ka magles nang baki kandidat skin tip ya ki mak ki yo nang makila ban pen kre yala de bakin tip ya ki mak sungki bakin kre ya ki exam ke bensawan habatin Paidbah ki kishap ka sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya